Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khobor bamta kasngi. Omtip na ganu gadaw ye gajing do no kasamla walinda binong kabade kasamla pule jong ka school ba ka Modi University kabadon halaksham ga jong ka Sikar district ka jilla Rajasthan baladon gajing kno ba ka dakhat hi ye gajing imla jong hala ga jong ka kamra sa girls hostel jong ka school ba hi katika samla ka sa hanonggang marngar Harvey Boy district na kaliang ukpa katika khinna bagi bahaying ha sem kimpiang ye katika jingja baka khun jong ba ruby baka penyap hi yaladi karkum gatlong khubor balayo lumbat balaya thu do ukpa katika samla walinda binong uyathu badang haga afliu tering no phai sngi katika jingja ka khun jong u kadang phun yala ka kmi ban pentim ya ki e ki jingle activity ki jong ka hapo katika school ba kan net ru ban yadon benta ha ka jing nya kulai la ne ka horse riding ha ka por janmi kat ba ka jing ya grand ba ka khun la jong ning ba ka phun na yo khubor ha ka ar nyau tering na ki bor katika school ba ki bla batha yu ba udai ban net kerke sha katika jaka puli na ba ka khun jong u kala shitam jori layathu uba binong daga ba benram bahajing shisha umut banet hakate hi kasngi reina mar ka jing bamyo ticket airplane show ula ha banet nyo ha ka step ka babot kata ha ka arfrat ring ha ka janmi jung ka arfrat ring uba ruby ula yathu ba ula poisha ka te school ba da ka jingmen banyo I dala ki khmat ila ka khun phause ye ka khun ka jong u ki bor panyat ka te school ba kila de ban pinkit hi sha ka CHC halakshim kar klem ka jingdon lang ki bor pulit lane ki bahaying hasem ulai thu bahaga jaka baknya lambet ya usha ketika CHC penban la pharung ya usha ka conference hall jong ketika school ba ha ka baki bor penyat kila pentim baka khun ka jong u kala di dawai bi bat phasi yaladi utei ukpa ketika khna umsngola nget ya ketika jingkam jengki bor ketika school ba na kaliang ka jong u lembar ki bahaying hasem bar ki parlok kila bu jingkliru ya wei unong hikai ketika school ba halor ketika jingjia ndre utei unong hikai ukhrem tre satya ban juba bat phet senden na ketika jaka kabla pen bitar shla yaki oba ruby ulai thu ru bahaga jing shisha na kaliang ki bor penyat ketika school ba ki kwa ban examen postmortem da way doctor ndai na kaliang ka jong u kum ukpa udawa badai banne da ka medical board ka bandon kumba line sangut ki doctor bad ya kane la priang kumba ula dawa henry ula pen pau ba shiteng na kane ka postmortem report priang satya bad banjur baka khun ka jong u kanum le satya te ka kam ban shim kat yala ka jing im na ba ka breu ka basilur ka start bad ka ba yathu hong habayo banya kran bat ukpa ka samla uba ruby binong ula pen pau bana kaliang ka jong u hi shimet dalilei priang satya baka khun ka jong u ka start ka basilur bat ka shampang kan shimkat ikate ka sunjam bat ba umsngo ya ha biru bat ka jingkam jong ki bor ba dekmi ka Modi University baka khun jong u kala di dawai bi bat phasi yaladi uba ruby binong kum ukpa ula kentu jori ki bor jong ka sarkar jila bakin shimkhya ban pelong ya ka jing toket ka batikna ban lap ya ki jing shisha baro batru baka sarkar kan shimru ya ki lat ki lenti nangle shakman ban pentikna baki hajar mut ki khun samla ka jila ki balik banwat jingstan batre shaki benta ba pher jong ka ri bakin don ni ka jing shngan bat lan na ki ne ki jingja kombalawan ja ka khun ka jong u ya kamet ka basa jong ka samla lalit ban shimti do ukpa jong ka uba ruby binong lembar ki bahaying hasem ha ka jing sunran lang ki bor pulit ka jilla na ka jilla Rajasthan bala penkit ling ba ka aeroplane hadu ban poi ha ka ling sun jong nong ba Guwahati ban nang tu la penkit ling ba ka kalim kit met yap tat hadu ban poi ha ka shnong ka jong ka kata hanonggang marngar Harvey Boy district na kalian ka dor bar shnong bar ki pat nong shnong kilap diang ya kamet ka basa jong ka samla walinda binong haswa ba ya kamet jong ka samla onra shopo ying na kaliang kinong yalam kathan marngar kila pelong ru ya ka jingle niam le rukom karkum ka dustur khasi bat knya ban khriam na ba kila ong ka de ka jingyap mensau lane kata ka jingsuba shap nyam ya ka jingle niam ba khadu on pendek pat la shai ka sngi da ka bathang katkum ka dustur khasi hapo ka jaka thang briu jong kathan marngar na kaliang uba obinong rangba snong kan nongang marngar ulapan pau ya jing snosi bat snokia jor halor gani ka jingjia kablawan ra ya ka jingdu no klem depor ya ka khun samla jo ka shnong bat dawaru na ka sarkar ba ka ban shimkhya ban ne ya ka badan kam khanang bakum kini ki jingjia kinum jia shu hadin habot ki khun samla ka jilla bat ka than chate lam mi ni hi baro ka wei nga nakaliang pumuwi na irang ba nang ka kamri phoi ba nakaliya hi bro ko nga karpat ba ya ka ibala jai ki khunjunga ai ba kiwi ka namja su namar ba
katu ka apor kanam jan namar ba kidon ma kajing start nilai wan kimpa ki khon ban yo jing start hagi haman lagi state baru ke India andre ngai haman lagi por ka saja kumne ba nio ka khobor ka basusi balaja kumta te ba ai ba ka khobor ka kane ka apor kanam ja su ki khon jong kibai yang tengah kerpat baya ka government of Meghalaya bahkan kan pe kendiat hak tu ka benta ai bahkan kan le initiative ba haman lagi state kidan ki kena jangi balik pulih ti hato ngadeng aku ba tentu ya ka government bakin wat bunia ya ke balaja ba ya ke balong ki ban lap ya kadau ya ke baja ba ring 6 lak laj ban lej big state namar ba hang ne po Meghalaya 6 lak ban yo jing start pura tingi hak ban lewat sawi kum ka ban kuliah engineer doktor lan ni pun ki aeronautics engineer ni hak ban kuliah sabar ni hak ban lej sabar ban ni hak ban pha iki khon sabar andre ka Meghalaya government ka de ban pe benia alor kene balong hato kilik na ka government ne kilik na personal ne de ban wat ban de ban ai ta security kin ba kanum ja bala kanum ja ka rigging dong bajai ki kon jong pra at po nyo tarik por lai steng lai tam long lai san saom ni dei kawan ka kol na ten po university pa ong ba pide pa jong ita ong hoi igen ni health condition jong ni khun jong pi long ba worse la ban wan ni mentah ong ya mentah dangam la nama ka flight dangam dan yang pide ban wan mar kum tu hi ngadan ngam limi poi obati lewat na flight ticket yang klemio ading kata kesengi babut ngalai ngalimi satu kan nala taruh poi ngapoi porsan steng ngapoi tak jaka location dan university dia kata university authority padong yali yali yang ra Singapore hospital yang saban li hospital wan po university menaikkan dengan lungok ya tu apa bang aku aban pija ke kun kumno ban i khot yang apa university nang tu ngala subal pa mar ko to ngala yang la lam dengan po university lagi ko conference hall bar kikren ini kunjung pila de society ang kumno ngala man society mo malong gani ba kunjung ade balong baslur bayu ba ila inut banwan hai na university had sharing marwe and nayeng sa university inut ban lit marwe de kam so ba kam so langit in ba in society sing babut pada yang bang le postmortem apa tu ka sing balik postmortem ikhlas dan kita huri hura kemudian bayar dia ayo pakai kili kumpi ki media di utau dim len utau profesor ki mula menjebab gai ke u ki kili dan kajing huri hura yang tu ikhlas tang terayu tegan ne ai ka informasi manukong de aka kasan trik April ipun changa epa long kane ka kadan ka kerja show po university yang agi kijit banlong kerja anchoring ni kumno gi ban host gini ki senior ki bisnis nga ban le kata tong nai le kato ban le kumno ban lai na kato tong le kren ke ba bomdai kin ban lai na kata ka ban long anchoring ila le kumto ila weng no kile rehearsal ka akan retreat da kita ki senior classes yang tu kemudian bala man conferring deka university authority pada ke GDI ki man long entering kata ka entering kala deka festival kala kedan po YouTube ro ilong ile kunjunga batiwe hang ta kawan kajing bisnis na kadar trajing bisnis ka long kay lam sadu sa traba ile sniu deka ki ong ba marsinya lampu conference hall ki lienga dom ba ong ba itu nga ba kunjung pi la dep society tengah mamla ban ngai hadun kata nga pulit wan nga kliu atau medan nak porba kilau taka porba iu ngam dan wo atau tu wen na kino hikai wong kumne ba kunjung pi udi bi ban ustin telai tengong mar kum tu nga jebab ubri unom la ban akat aju por udi bi ban ustin telai wen na ki member ong ba la ja kumne deng la le tengah ong kata dem la long taka aku juga por beriu kan di aku juga por kan sintelai the way na kita member ki ong ba
nang mut bakadan kita kapal sem idang ayu dang tip tingi mar kum tu ngilau no ngira no sa hospital dengan dap lapo hospital pada ni cek ta kapal kedang danglong dan lape ta ka ECG aka ECG yang pun zero pin atau mula declare death dai kat kum ba tu ita ki lecture jang ki pada ki ong ba ilale ita ka respiration ita ka tu ba ki nyal ba tu atur ilale yang dalai le ngam hon nomor ba ka khon jonga kan namla ban suicide nomor ba kade kena ka baslut bat ka ba kren hok ba kam junang man kren hok bat ka ba ya ka bai I ka kata kren dengan dalai le ngam nganum pediang ba khon jonga ka di ba ka suicide ilong hani ke hakini ki benta dalam jing mong lam yong kejat ha tade kat kum apa postmortem report gini ki hakini ki seperti aktif dan jing like gini ki siin kai mak kade ba ya khon ni kan hakan ko dum ak arpon rutarik por life spoa ye ba ila la light na po class lewan di sahing nang tu arpon rutarik te yong bangan lik da horse riding practice katu kade ka ba phone ya ka mi khadu nang tu klem yo phone Tengok bah agak aku tarik mesti tiok pun lebih. em aklam karpon rutarik aklam yo phone namba ngabun kamno ngali traino dan bawan fina jeng train ngamut man lek tapi saya I hak account jeng ikin hak tu ka por ke gipo kawan phone nangki ba akon jeng pi long ka health condition ka kon jeng pi long bawa sim akar pun rutarik Aku tarik pun demit. kade por lai san pusau menit menit ja damit Nang ko nga penpau ya ke jing si ka bakrau ya ka ka balajia ya I kun samla zongi bat ka ka apot ka balajia ya I te ka report ba yo nang tai kikmi pa jong karu kamhun bat ka kur ka jai hero bat ngaru kumurang bat sunong bat artat badai ki bahing hasem jong ka ngaru ngampat hun ya ka report balayo nang tai te nakaliang tunga kumurang bat sunong ngakir pateng ya ka sorkar ban bisar hok ban labuddin yaki nong le kambaman nang ba nang ne sakmat kanom jasu ya kum kani kakam bat ro nakaliang kasnong ngakir pat zur sa sisin ya ka sorkar ba kan bisar hok nang ba kanom nang ne sakmat yaki kun samla zongi bat kanom jasu yaki kun samla zongi ya ka kun samla jong ka jella zongi bat not isi baro kawe te nakaliang kasnong tangkum